Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingkuli ke jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu be kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Dagi spangut ki khun ki hazar jong ka himalangren bat kentubru iki menteri kilengdo lember ki sordar shnong haka arpun rotrik unai tung acha arpulai klatur shaka office trikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council banyakendu yo deputy chief executive member jong ka council uba PNCM haka bayadai beki kendrum kendram bat ki kam hima sima kumba kala paw hakila pathai khubor hakini ki khendia sngi jongi ki khun ki hajar jong ka himalangren rangkat ki menteri kilengdo bat ki sorasnong mata kasing iwan menkendu ya IM in charge ilaka ba persen sim te kajuan kendu jungi mata kasih kalong halor kanong rim ba hagini kindat tayo ki bladap gidon katto karne ke kenhun na kaliang jong kaseng sama himalang rin bat ki katto karne ki paiba ki lawan hangne pun sosial na mata berman ujor persya ya usim abaki laong ba usim jong kai maru usin sha don bor ya kahima kena kalian jongi hakani kapor nion bu bu kejing kerpat hakmat iam charge laka ba pensim ba hadu kini kisi nadu bau acting ba nongte sing simyong badai upaim jong kehimalang ren nadu bau lolong kum acting sim hadu kini kisi sem padan kanu kata kejing sin sharon don bor nak benta ki ba ikun ki hajar jong kahima kena kalian jongi kum ki nong stong bat ki menteri kilongdo jong kai hima hi borok kawai ba nakaliang jongi ngirpat ya ini gisang sama bat ki wei pat ki itu ki rong ba wat nom melam bakla namar madan nakaliang jongi ba ikan mau ba nadu aja kerwei ha ka ba nakaliang jong kai hima ringkat bat kain ka sem jong pain nong tei nila boy ha ka jing compromise nak benta ban yesuk no ya ka jele nong kenti ka jele markenti haplen kain bat ka hima tenadu kato kapor ha ka ba nakaliang baro aryang kedan ya kajing yasuk hadu kini kisi kam samdon kano kaji bat kedap ta kaji suk ta kaji kuman hapo kahima kena kaliang jongi mata kasi ba ngilabu kaji kerpat hakmar burum jong uba pensensim uba de incas ilaka ngila kerpat hak burum jong uba soban simlang ya kani kaji kerpat jongi kum ki pai ba langsung ki kun ki hajar tingkat ki menteri kengdo ki sorasnong mata kasi ba soba ba ikwa hapo kahima ka jongi bangim kwa syo ban phaidin kertiang din biang kumbalong hakipor ki bamenswa namar ba larangi ngimat ngilamat haki posten ki bamenswa hakapor ba kadangdon ka jingele ngila ngima ban ongsu namar ba ka jingmi ka jingyo hawede bat yo kai maru ngim juyo na kumta ke hima Ka jingwan jongi hangne idon hangne ki samla kirang ba ngedon ki rangba senong ki menteri kilengdo jingwan mi jongi hane kalong ba idap ta kajing sngo lengo aba idon katu kene ki kun samla jongi ki ba wan ban ujor persya UCM halor kajing keno ki ba bun mo nrei nakaliang jongi pade kinong song snong ki pajba nim samla don jingtip ru am sepang kata kajing temu jongki ila sule lakale hi klemda don kata kajingnya lumlang pajba banya keren banya tai halor kani kam halo hatu kalong ne am banle kani kam kalong em ka bade hatu ki pajba ki mon ne am de kila sule lakale hi tip hi kidon kini kirang ba ki ba napo ki snong ki ong ba ajing wan pha sain jong ki ru ki ong ba o ba pha sain UM le new pha kot UCM ban pha sain ba don kam nre kam dei ka ba ki da wan ban batai sai hangi ki pajba ban ong to ngin le kumta to ngin le kumta khana bangin yo ban ya sain kita ki complain ki
dari nakaliang jongi hi kipat ba ni lak sai bet ba nyin dan kanu kajing sngu persa ya kata ka management boot nani ya kata ka jing ya suk hapadeng jong kayeng jong usiem bat kahima ni bar khot ni pedang da kajing sngu ba nang ba ngi wanra ya kajing suk hapo kahima jong lojong nyim kwa shu ya kitu jerwat na duk ilai post nem syawi lek kies kahima kam judan ye ni nakali ka development fund umdan balai lek kies umdan jengmi umdan ruem Kuman nakaliang jungi ngila dia ban bu ya kejing ya kejing tho kum kejing kunsai halo kini kejing sya persu bakla haki kun hakini ki sang samla halo kitu kimat ki balak pensai kini kirang ba kmat bagawai kadai ke bagusem u sesaran bor bat kawai kita kejing mi atli ki bor sesar hapo jong kahima de namar bakam semdon kum kata te da kajing tho ngila da bu kajing pesai bat buru kajing tepat isa rapi ensem te nakaliang jong i ong ba nakaliang jong i kum ka disukonsel hi sisen bala don kanu ka komplain ni hap ban study bat ni hap ban pej hi ya kajing sisa te tangkum ta hi wong bat lada don kam ban khot kum ka hireng ru sakhot de ban yo ya kajing sisa lek se kalak bandai lung bagi kot isla te bat nakaliang jongi ru ngilong tibakloi lada sarpin sen ikot ini hakunu po nomor ba kum bangila depren ba nakaliang jongi nyem sem don hakunu kata ka jikmu ke bari hantam nakaliang muslim ka istibar ban penbek yo pajba ne ban pensneu yo pajba re haswa bangin sa warra ya kane ka jingesuk ha ka baydai bat kamu koduma ka bayal layale hapdang jo ka yeng bat kahima ngila dia pan aiswa ke jin pensai haman lagi sinong te haden bangila yo ya ke jin pensai haman lagi sinong te da ka dorbar pelon jong ka hima hi barok kawai ngila ya railang ba ngin pendu no sendon ya kane kamu kuduma bat ngi mara no ya ke jing esok bat sisa haden bangila mara ya ke jing esok ngilap ba ngi isibon ya ke jingkala akabon kong kum ka songsuk ka songsai kabum dan su ka jingisut hapdang jongi ki haparan nong snong parahima nangta nadu hakorai karoi kapar hakabang ngem jui meno mar ba kum ban su itu sahne pi ba ka himalang ren kum ba lese baro ngetep kade ka hima baru spa ba handai tang nomor bakadon kane ka jingale kane kamukuduma kamot ka himalang ren kamju don fon wat tang kandero ngam tips ai kaja tang ba kadau ka baki ai kisem ku munswa kalong ba lalut hi hakam ko duma tenrei haden binglayo ya kane ke jingasok hapo ka jing hapnya jong IPM nong tai yo ya ke jing sai ya ke jing lut bari ya ke jing sep hakapor jong kadrobar hima udah ai dak detail bat nalo kata udah pero atat ya ke jing mi nak hima sa ke atli ki fon ka development fund bat ka reserve fund te hak baydai bakane ka development fund ni sisa ba lengba kane ka jingesok ni layo isibon kita ki lat jingpura pipar po jong kahima nga percaya pi ba asam long kom kata namar ba pa yem long tai umju le maroi ya kano ka ule da karai jong ka extra ba te gato long tang ka jing pentu bre na kaliang jong ki kom kinong percaya anrai kom ka extra bar ngaru ngari wi dukot ka extra bar ngati blang ba shwa bangin penukam ya kano kapisa ka ba de ka fon jong ka hima ni rai da extra bar kam sumdon kom kata mut ke jing keno jong BPS ndok peritang nilam bakla 4% ka jing keno jong BPS kalong tang na kamta ban penustu bakla ya ki ba ngamte ka jing jong ka dai ai rai na kaliang jong ni pensai ba muslim judan kata kajing lek marwai kajing penukam bakla andrai ule hi ya ka ba hadu menta ngi ko kun ki hajar ni sakhi ba umpadon kum kata kajing lek marwai ni kajing le tombor ko don atli ki bos sar ngan percaya pimtak kalong komne hadin bangila wanra ya kajing esok hapdang kane kamukuduma akabayale hapdang kayeng bat kahima na kamenta kajing ikni ki atli ki kendau kalau langam tilap lau langam hatila bat ka penetang le te
ban peniat ya gitu ki atlik ki kendau kamut ba hab ban pom ya ketua management board nomor balai nomor kini ki atlik ki kendau kem dai trai su tang jong ka himal dan jong ka yen kalau dai ka join property teh bong ka join property kamut ki member ban ya don lang hak ke management board yang don lang ban nakalian ka yen nakalian jong ka himal te kene ka management board pada kam nong ta ya ka board sesar jong ka himal ka board sesar jong ka himal kalong hikum majulong usim ulong usim nangka ki menteri kilengdo lang angkat bagi ya tukot jong ka sebar himal te kene ka management board kam ta ya ka board sesar ka pek betang ban priat ya tu ki art klik ki kendau pan kerpat pan peni ya ka jing ya teli ya ka jing snow dunong ka jongi ya kene ka jing keno jong kene ki seng samla ki ba pen pau ba ong pa im ule kumta ule don bor ule marwe ya ki henre ha ka jing lap ka jongi pat hadu kane ka klip maru don ma u bale marwe henre da ka bor jong ka eksekutif dorbar Suaban le ya kono dar ka jing ya tiplang da ka baya menjur lang ka jongi te hasapang kane ka jing wan phasain ha ka jing sha la dei wai ha kono snong la dei ban wan kendu ya ki rang ba snong ki nok sinsar snong pan khot ki meeting sa phasain rei maki ki le saying ra da ka blang pepar klem kono ka jing ka nong rim jong ka jing pen snu thu pen sai ya ki ba ki ai dau kumbala ya thu wei samla ba ong pha UMLA ki pen kit pop UMLA pha ki usim bom tip rei pha sai te ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ye kene ka jing mi kum kene ka jat ka jing ya pharap kulumar te ngi krisan menta pat ni labu ka jing kerpat pan pene ye usim ba sinsar suk sinsar sain kumbala long nadu ka snem arhajar khadwei ter kamut ka jing si song suk song san jong i kum ki no hong snong jong ka hima borok kawei kala yaj be jarenti dei tang ha kene ka por bandala mi kene ka jing bena ba yo ya ka on composition jong ka surok kini kin pthei ki kulumar na kendong na kon surok tang kita golong kanong rim ka baki mi ka kene ka por kublai sibor